long thik kumba speed une u dkhar ka rukom kren jong une u khynnah. Mynta to ngin ïa peit. Sora, Midu, Mideng, Midit, Mehe, Kangrit, Kangdeng, Sora, Peninsula, Khadar, Shenang, Wakhen, Laila. Hadien nangta pat mih sa ka jingïakop kiew kwai kine ki arngut khynnah samla kynthei bad shynrang. Mynta peit mano ba ïoh kheit nyngkong ïoh kwai. To kloi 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 katba poi nyngkong RS 500 tyngka yn ïoh. O la thait ne shynrang. O la jop kynthei le, la jan jop kynthei. O la speed shynrang. O la speed pat kynthei. La ïoh kynthei RS 500 tyngka. So une pat u rat rit bad u rat heh dang ïakhun hapdeng khlaw. Peit mano ba lah. Te mynta pat ngan ïalam noh ïa phi sha kawei pat ka jaka kaba ngam, kaba phim pat ju poi. Lait ta nga ngam, nga ruh nga la ju poi hi namar ka dei ka jaka trei, ka jaka ktah ka jong nga. Ba man la ka sngi kum u nongrep nga im da kane ka kam. Ka kam rep, ka kam riang. Man la ka sngi nga trei sha kine ki jait kam. Te ïa mynta ngin ïa leit noh mo paralok. Namar ka por ka la dei ban leit noh shapoh jingtrei. Mynta nga la poi artat ha jingtrei. Sngewbha sa peit haduh ba kut ïa kane ka jingtrei ba long kumne. Te tang kumne hi paralok ba ïeit baroh, khublei shibun eh ïa phi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Te khublei shibun ïa phi kiba la subscribe ïa ka channel ka jong nga bad kumjuh ïa phi kibym pat subscribe, sa subscribe lada phi la phap.